Khublei sa shisien pat ki paralok ba peit bad sngewtynnat ban peit ïa ki video, khamtam ki video gospel. Te nga ai khublei ïa phi sa shisien pat ha ka kyrteng U Jisu Khrist Nongpynim jong ngi. Te ha kane ka por kaba mynta nga wallam sha phi ïa ki dkhot Baibl shaphang ki samla. Ba kumno ki samla kin jait bad kin leh, khamtam eh ki samla ba ju kit lyngkor ïa ka kam ka jong U Blei ha ki ïingmane, lane ha ki balang jong ngi kiba ngi don ha la jong jong ki kynhun balang jong ngi. Te kumno ka Baibl ka ong bad kumno ba ka kren bad ka ai jingpynshai sha ngi lyngba ka ktien ka jong U Blei. Ka kitab ki Proverb, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 6. Ha la ki lynti baroh to phla ïa u, te un pynbeit ïa ki lynti ïaid jong me. Ka kitab Proverb, ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 29. Ka burom ki samla long ka jingkhlaiñ jong ki, bad ka jingitynnat ki tymmen long u ñiuhlieh. Ka kitab Salm, ka lynnong kaba 119, ka dkhot kaba 9. Da kumno u samla u pynkhuid ïa la ka lynti? Da kaba u leh sumar katba kum ka ktien jong me. Ka kitab Ecclesiastes, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 9. Lehkmen ko samla ha la ka jinglong samla, bad to ka dohnud jong me kan pynkmen ïa me ha ka sngi ka jinglong samla jong me, bad jait ha ki lynti ka dohnud jong me, bad ha ka jingïohi ka khmat jong me. Hynrei kynmaw, me ba U Blei un bishar ïa me shaphang kine kiei kiei baroh. Ka shithi u Paul Apostol kaba nyngkong, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 12. To wat ai ïano ïano ruh ban ibeiñ ïa ka jinglong samla jong me. Hynrei to men long ka rukom ïa kita kiba ngeit ha ka ktien, ha ka jinglong jingim, ha ka jingïeit, ha ka jingngeit, ha paralok bad para samla ha kane ka sngi kaba mynta, kane ka video ka la poi sha ba kut. Te ai ba kane ka video kaba ngi la ïohi lyngba kine ki dkhot Baibl, ba ngi kum ki samla kumno ba ngi dei ban jait, bad kumno ba ngi dei ban long kita ki samla kiba shlur, ngi leh na ka burom ka jong U Blei. Bad ai ba ngin long kita ki samla kiba kiar na kine kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Hooid, ha ka jingïaid lynti jong ngi ki samla ka long kaba eh, ka long kaba eh shisha. Khamtam leh kum kine ki sngi bad kine ki por, hynrei ai ba ngin long kiba khlaiñ, bad ai ruh ba ngin long kiba stad. Khamtam eh kum kine ki sngi bad kine ki por, bad ka jingsngew ka long nang jlei, ka long nang jlei katba nang mih ki sngi ki por ïa. Te khublei shibun paralok. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video, bad to ngin nang long kiba khlaiñ, ngin shakri na ka bynta ka kyrteng ka jong U Blei.